La thik ki hero ha ki film Hollywood, Bollywood, leit lute na bank, ki kynhun bym leit skul, ki la ïoh khung ei haduh 13 klur bad ki la lait pher. Haduh katno ka jingstad kine ki bym leit skul ki pynkam ïa ka buit ha ka kam lute na bank. U Vijay Kumar, u nongïalam jong ka kynhun lute ha ki bank kiba heh bad kaba shlur tam hapoh ka jylla Karnataka, da ka jingstad bad u la pyntbit ïa ka haduh katta katta bad ka kynhun runar jong u kaba don san ngut, haduh ba ka la pynkut noh da kaba shim por ïa ki pulit ka Karnataka 5 bnai bad ban ïaid lyngba ki ri bapher bapher. Kane ka jinglute kaba kynthup ïa ka 17 kilo ka ksiar kaba la buh bynda kaba shongdor haduh 13 klur tyngka, kaba la jia ha ka 28 tarik u bnai October 2024, ha kaba ka tnat jong ka State Bank of India kaba don ha Nyamati, kaba hap hapoh ka district Davangere jong ka jylla Karnataka. Dang shen ki pulit ka jylla ki la kem ïa ka kynhun runar kaba don hynriew ngut, kynthup ïa u Vijay Kumar, u nongïalam uba ha khmat, ryngkat kiwei pat kiba kynthup ïa u Ajay ba 28 snem ka rta, ka Abhishek kaba 23 snem ka rta, u Chandru uba 23 snem ka rta, u Manjunath uba 32 snem ka rta, bad u Paramananda 30 snem ka rta. Bad ki la ïoh ban kurup ïa ka ksiar kaba la shah lute ha kawei ka bank kaba don ha ka sorbah Marajumpatti. Kane ka jingjia kaba kum kane ka la jia ha ka Usalampatti kaba la paw bha ha ka jingrwai Usalampatti Penkuti, kaba la rwai da u A.R. Rahman na ka film Gentleman kaba la pawnam bha ha ka snem 1993. Kaba kham sngewtynnat ka long ba kata ka film ka don ïa u hero uba la leh ïa ki kam lute bad ki kam runar, hynrei kita ki don ïa ka jingthmu kaba kham heh, la ong u Vijay haba u la ïathuh ha ki pulit ba u la thmu ïa ka jinglute kaba heh jong u tang namar ba u la sngewsih ban long uba duk bad uba shah pynduh jingkyrmen. Lai ngut na pdeng kine kiba shah kynnoh ki dei shi bahaïing, u Vijay bad u Ajay ki dei shipara, katba u Paramananda u dei u pyrsa kurim jong ki. U Vijay, u nongïalam jong kane ka kynhun lute, u dei u briew u bym leit skul, hynrei la ong ba u long uba stad haduh katta katta ha kane ka kam. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga la ïakynduh ïa kum kine ki nongleh kam sniew kiba stad ha ka jingim jong nga, la ong u IGP jong ka Davangere, u Ravikante Gowda. Kane ka buit ka dei kaba dang sdang, u la tap bha ïa ka lynti ïa kjat jong ki da ka um sohjew, bad u la buhrieh ïa ki mar ba la tuh ha kawei ka kynroh ha Usalampatti kaba don ha Madurai, kaba u tip ba kan um tyrkhong ha ka por lyiur bad kan kut noh ha kaba pynpaw ïa ki mar ba la lute. Bad tang u Vijay, u nongïalam jong kane ka kynhun lute, uba tip shano u la buhrieh ïa ka ksiar. Kiwei pat kiba shah kynnoh ki la shaniah matlah ïa u, bad u la siew ïa ki 1 lak marwei hadien ba u la die katto katne ka ksiar, bad u la thied ruh ïa ka ïing bad ïa ka jaka na bynta jong lade ha Usalampatti kaba don ha Madurai, la ong u heh pulit IGP. U Vijay Kumar ryngkat bad kiwei pat ki paralok jong u ki la peit ki nuksa na ka film The Money Heist bad kawei ka film Tamil jong u snem 2017, kaba kyrteng Theran The Warrior, haduh hynñiew sien phra sien ban pynrung ban pynjanai ïa la ka jong ka sap shuwa ban pyrshang ban lute. U Vijay Kumar u la leit panram na ka bank State Bank of India, Nyamati, kaba dei kaba u la panram haduh 15 lak, kaba la kut noh ha kaba la kyntait namar ka jingduna jong ka credit rating jong u. U Vijay u la ju peit bniah ïa ka bank kaba don hajan ba bun briew bad ki jaka rep kiba heh bha shadien jong ka. U la pynkhreh ïa ka plan bad u la khang lut ïa ki jingkhang baroh ban pynthikna ba kan sa kylla long ka kam runar kaba janai. Ki nongshah kynnoh ki la mih da ka kjat suda, da kaba rah ïa ki tiar ot gas bad ki tiar oxygen, na kiba u Vijay u la pyndam noh ïa ki nombar serial. Hadien ba la ïoh kem ïa ki, u Vijay u la kren shaphang kaei kaba la pynlong ïa u ban leh ïa katei ka kam. U la ong ba ka jingshah ñiewbeiñ ïa u kum u nongwei hapoh Nyamati, namar ba ka longïing jong u ka wan na Madurai hapoh ka jylla Tamil Nadu. U kwah ban pynthikna ïa ka dukan die jingbam thiang jong u bad ban pynshisha ïa ki nongshong shnong ba ka dei ka dukan kaba bha bad kaba bang. Bad Bad kawei ruh ba ka la wan jia ka jingaccident ïa ki kmie ki kpa ki jong u, ba u kwah pisa na bynta ban phah sumar ïa ki. Hadien ba la shah kem, u Vijay u la ïalam ïa ki pulit sha ka tyllong um kaba don ha Usalampatti. Bad da ka jingïarap jong ki nongjngi ki la ïoh ban tam ïa kawei ka locker kaba don 15 kg ka ksiar ha ka jingjylliew kaba 30 phut. Ka jinglute bank kaba shlur hapoh Karnataka ka la lah ban pynbeit khadduh.